Trai, ïa kano kano ba shong pher ïa ngi, to pynïaid ma me Trai, na ka jingngeit sha ka jingngeit, na ka jingaiei ei sha ka jingaiei, bad na ka jingshisha sha ka jingshisha Trai, ba ngin ïaid shakhmat Trai, ïa kane ka jingïaseng ba mynta, haleluya. Trai Jisu ba ïeit, kumba me ong kaba nga phim lah leh ei ruh. Trai me la btin me la ïalap ma Trai ruh no bud mynta, ha kane ka minit mynta, dang ïaid A Trai hapdeng jong ngi A Trai. Ba kane ka khubor men ïoh burom A Trai Jisu ba ïeit. Me ïa pynkhraw ïa ngi man rit A Trai. Ba ngi thank Jisu Nasareth. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Kynmaw ha por jong Jisu Khrist u ïaid ban ïalap. Baibl ka ong, u la ïalap, u la hikai, u la ïalap, bad u la pynkhiah. Matthew 9:35. Kane ka dei ka ministry kaba U Trai u leh ïa ngi. Ngi dei ban ngeit. Ngin ngeit pura ïa ka jinghikai, ïa ka jingïap, ïa ka jingpynkhiah kaba U Blei u ai. Lymda ngim ngeit ïa ka jingpynkhiah, teng teng ngi ong ïa mynsiem ba tam mat ne ka met mat me lei, teng teng lei kine ki kren U Blei. Ïa u phrang u sneng, shu phrang sah da ki bnai, da ki taïew, da ki snem, ka dei ka jingngeit kaba bakla. Namar u David u ong ka jingïap ka neh tang shi miet. Ka mut ka jingeh, ka jingleh, ka jingim ki neh tang shi miet, tang shi por, ka wan jingpyllait. Haleluya. Ka lah ban wan hadien, ka wan biang ka jingpyllait. Te phi la mad shisien, phin ïai mad, phin ïai jop ïa ki thma man ka por. Ngi don ïa U Blei uba ïoh pynshisha, uba wan don ryngkat bad phi. Haleluya. Namar kata ka daw sa ai ngi kane ka ktien. Ïai wan jingïaseng barabor. Jur jingïaleh, ïai wan jingïaseng. Namar hangne don ka jingpyllait. Hangne don ka jinghikai. Hangne don ka jingpynshlur. Haleluya. 10 Isaïah 27 u ong, ka jingpynshlur kan pynpait ban pynpra ïa ka lyngkor jong phi baroh. Haleluya. Ngi don ki briew ïa man ka pyrthei, u samla ba dang rit, u heh, u tymmen, u baroh ngi don ïa ki jingngeit la jong jong. Tangba ha ka jingpynshlur kaba kynja Blei da ka bor Mynsiem Bakhuid, ka pra, ka pra, ka ïai pra, ka wan, ka leit. Ngi im, ngi leit, ngi wan, ngi ïaid, phin shakri U Blei, naduh phi dang rit kumne haduh katne ka rta jong ngi, ba phin shakri haduh ba kut. Haleluya. Baibl ka ong, tang ba ïaineh ha ba kut, uta uban ïoh la im. Jisu batai shaphang utu u nongbet. The parable, ka pharshi jong u nongbet, u nongbet, u nongbet, u leit ban bet dur symbai, u hap harud lynti. Jisu u ong, wan ki sim ki puh. Wat ai ba ka dohnud jong phi kan long ba kane ka khubor kan hap sharud. Ai, shah puh ki sim. Batai synran u ong dei u Soitan u wan rong noh. Uwei u symbai u hap ha ki jaka maw. To ruh um lah shu thied. Namar ka jaka maw. Shi ïeng shi por u jlop noh u symbai. Wat ai ba ka jingshakri Blei jong phi kan long ka jaka maw. Tang shi por phin ïeng. Kiwei ba ki hap ha ki dieng shah ki symbai. Baibl ong kita ki shah ki mih lang ki symbai, hynrei ki shah ki kjap ki symbai, ki taiñ. Kim heh bha. Ki swai. Don ki jinglong Khristan kaba swai. Namar ki dieng shah, Jisu u ong ki jingsngewsih, ki jingkhuslai, ki jingbam khia, ki jingim, ki kjap. Haduh ym poi jingïaseng shuh. Ba ma ïoh, nang jkap, nang kjap, phi ai lad, Soitan un ïoh. Hynrei u ong don kiwei ki symbai hap ka jingdon ba, haleluya. Phi long kumno kumno, kane ka janmiet, ai phin kylla dur. Phi la bha phin nang kham bha, ai. Baibl ong, te symbai uba bha, u sa mih jingthung. Uba 30 shah, 60 shah, bad 100 shah, haleluya. Ha U Trai don ka progress, don ka promotion. Haba phi shakri U Trai. Ïaroh U Trai. Praise the Lord. Khubor Blei u ai kan pynkylla dur ïa phi. Kane ka khubor nga kren 30 snem mynshuwa, a long time. Nga duwai U Blei. Namar ym dei ka jingstad jong nga ban ïoh khubor. Paul u ong ki jingïalap jong nga bad ki jinghikai jong nga kim long da ka kren khroh ka jingstad U Blei. Hynrei da ka jingpyni mynsiem bad ka bor jong u. Tang ba ka jingngeit jong phi kan ym long ha ka bor U Blei, ha ka Haleluya. Ba u ai kane ka khubor, ka la khih ka dohnud jong nga. Shisien ba ka khih ka mut is the right message. Last Sunday, ma ngi baroh arngut ba kiba ngeit napoh Nongkha Umsning, Church of God, ka Nongjeseng Circle. San balang ki don, ka ïa wan lut ka ha katu ka jaka, ki spah. Nga kren ka jingïaseng kaba shibit shiteng. Ba U Blei u ai ka khubor sha u Bartimaeus. Hey. Samla, seng samla circle ba bun, pynban ki bun. U Blei u la kyrkhu. Ba dei, ba kine ki sngi, ym don kynroh. Ym don kynroh ki ban khang kita ki ban ailad ïa ka jingshisha ka ktien jong U Blei. Ba nga ngeit skhem kane ka ministry. Blei u nang ai bor ïa unity, ki hynmen ki para jong phi, ki mei baroh ba phin ïeng. Ym dei tang 30, 60, 100 shah. Haleluya. Phi ki nongïakyrshan. Ïai long ka kti kadiang ka kti kamon. Namar ka jingkyrkhu jong U Blei um leh shiliang khmat. Mynne ko nga ai ka jingpynim. Nangta nga ai ka jingkyrkhu ha ka jingim bad ka jingpynkhiah ruh ha ka met. Ba ngi lah ban shakri ban ong, praise the Lord, hallelujah. Ba la ka jingshap sam jong u la pynkhiah ïa phi bad ïa ngi. Haba phi ngeit ka long. Don shibun ki jinghikai ba tlot ba ngi to dang rit mynshuwa ngim ïoh. Hynrei Salm 100, lynnong kaba 20. U ong la phai ka ktien. Ba ka la pynkhiah ïa ki baroh. Haleluya. Jingpynkhiah ym dei tang kaba shiliang shiteng. Ka jingpynkhiah kaba pura. Ha ka met, ha ka jingmut jingpyrkhat, bad khamtam ha ka mynsiem. Haleluya. Ngin ïa kren ïa kane ka khubor. Ka met, ka jingim, bad ka mynsiem. Body, soul and spirit. Lane spirit, soul and body. U Paul u kren ha ka shithi jong u sha ki Thessaloni, lynnong ba 5, ka dkhot ba 23. U ong to U Blei ka jingsuk, ma u hi un. Haleluya. Ma u hi un sumar ïa phi, ïa ka mynsiem, ïa ka met, bad ka jingmut jingpyrkhat. To ngin pule. Haleluya. To U Blei ka jingsuk, ma u hi un pynkhuid phar ïa phi. Haleluya. Praise the Lord. Ym dei tang shiteng shiliang. Da pynkhuid phar. Kumno da kyrkhu phar. Phi ngeit ïa ka phar, phin ïoh phar. Ka jingtrei ba pura ba kynja Blei. Haleluya. U ong to U Blei ka jingsuk, ma u hi un pynkhuid phar ïa phi. U ong sumar kyndong ïa ka mynsiem. Praise the Lord. Baibl phareng ki ong spirit. Un sumar, ym malwa. Un da sumar kyndong. Ka mut un da sumar bha ïa ka mynsiem. Nangta, ba ïa ka jingim. So, ba ïa ka met jong phi. Hai. Shi tylli. Hey. Khlem jingkyrmen. Haduh ka jingwan ka jong U Trai jong ngi. Ngi phin ïoh kata ka jingkhuid. Praise the Lord. Ngin ïa kren na kawei ka mat hadien kawei pat. New trigger. It works. If it don't, I'll replace. Hallelujah. Hap. Ap lait baroh kine ki kti ban pule Baibl. Haleluya. Ngin ïa peit kawei ka mat hadien kawei. Ba kata ka dei ka met. Ngin peit ïa kane ka met. Ngi don ïa ka met. You get the sound? Alright. Ngi don ïa ka met. Phi ïa nga? Phim ïohi ka jingmut pyrkhat jong nga. Phi ïa ka met. Nga ruh ïohi phi ka met. Tang Blei ba ïohi lut baroh. Praise the Lord. Kane ka met ka kdup ïa ka jingmut jingpyrkhat, ka soul, ka ktien phareng, bad ïa ka mynsiem, the spirit. Ha ka nga bad ha phi Blei u la thaw ba ngin don ïa kine ki lai bynta. The body, the soul and the spirit. Bad ka jingim bad ka jingim mynsiem ai ba U Blei un ri kyndong. Ïoh ka tam shiliang, ïoh ka duna shiliang. Haba kumta kam biang, ka jingshakri Blei ruh kam da biang. Shipor ïoh ei ito mo ki shadien re shano ki jah. Kan ym long bad phi. La ki sngewthuh ka jingïadei bad U Blei ba u kwah, ba u la thaw. To ngi la thaw ïa U Blei ha ka dur jong ngi hi. Genesis 2:26 to mo. If not 2 is 1, tang verse 26. Sa peit hi. Ka dei ka jingthaw, U Blei u thaw, wan pyrsad mynsiem da lade. Ngin peit shuwa kane ka met ba phi ïohi. Kumno kane ka met kan long ha ka jingïadei jong ka jingshakri Blei bad ha ka jinglong Khristan. Kaba ka Baibl ka kren na ka shithi u Paul sha ki Korinth kaba nyngkong, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba 20, ngin pule nangne. Namar la thied noh ïa phi da ka dor ba, te namar kata sa pyndon burom ïa U Blei ha ka met. Praise the Lord. Pyndon burom ïa U Blei ha ka met. Kane ka met ka dei pyndon burom. Ka bam kumno, ka dih kumno. Ka shyntur ka kren kumno. Ka riam ka beit ka long kumno. Pat sheptieng ïoh phi ong long re style. Different style. It's good to be modern, but it's not good to be ultra modern. Ultra to be ka i kynsha te. Ngan kren kumba ka ju ïalap. Ha ka por jong ngi ki ju don ta ki, don ki skirt. Nda ki la long modern ki phong skirt. Good. Nda ki la long ultra modern ki leh mini skirt. Hey, te ka dang i mini skirt. Kam itynnad ïa ka khun jong U Blei. Ka dei ba long kaei kaei kaba Philippi 8:10, kiba don burom, kiba itynnad, kiba dei ïaroh. Ki bym kylla kaba mut ki peit ïa ngi kumno ngi long. Ha ka met. Kata than ruh ym long shuh. Ka la ultra. Ka la i kynsha. Ultra ka ktien phareng. Hynrei wat ong ba da bym bit ba riam ban beit. Dei ban long presentable, Blei sngewbha. Khamtam wan sha ïing jong Blei. Dei ban long presentable. Ong pyndon burom ïa nga ha ka met. Bad ha ka mynsiem jong phi de. Hangne u kren lang ba ïoh pyntip pat ïa ka mynsiem. Kiba long ki jong U Blei. U Thessaloni u kren bad met bad mynsiem bad bynjot jong phi. Nga mynshuwa, nga bine, ngan ïa long Khristan, nga ïa shakri Blei tang ba pat da katta katta. Ma ngim don ha ka jinghikai. Da la don ha ka jinghikai, ngi sngewthuh bad met bad mynsiem bad jingmut jingpyrkhat. Haba ngi shad mynta, ngi shad ban pyndon burom ïa U Blei. Mynshuwa ine hikai shad foxtrot. Ito ki step. One, two, three. Te ïa leh shitom ban ïoh ïa shad. Sngewbha ka met. Ai ïa U Blei mynta ym donkam take step. Shu praise beit ïa U Blei. U Blei u pdiang. Amen. Kata ka step mynshuwa ka ban poi poi de jong. It's so good to trust in Jesus. Kan don thiang ban shaniah ha u. Ban shu beit ha u. Katu ka jingsngewbha mynshuwa ka long short-lived, very temporary. But now the joy of the Lord is our strength. Permanent. Ngi wan hangne da ka jingkmen. Ma kata ka daw hi dang long ki khun. Don't miss. Kmen hangne pyrthei. Im jingmut jingpyrkhat. Khiah ka met. Im ka mynsiem. Poi sha bneng. Haleluia. Kumba ong kumta ka mut ngi ïap noh. Hynrei im ka jingim kaba jrong, ka kular ka ktien jong U Blei. Ngin long kum u dieng kedar halor lum Lebanon. Ba ngin la tymmen. Ma ka don ka jingkular. Ngin ïa peit mynta sa kawei ka bynta. Ka soul. Ka soul. Ka mut, ka dei ka jaka jong ka jingmut jingpyrkhat. Ka soul ka dei ka jaka kaba don ka affection, desire. Ka dei ka jaka kaba ka ktien Khasi ka ong jingim, ka ktien Phareng ka ong soul. Bad lada kane ka dominate, ka mynsiem ka tyrkhong, ka ïap. Jingmut jingpyrkhat kam dei ban dominate da kiei kiei kiba kynja pyrthei. Bad lada ka dominate, ka tan kane ka jingmut jingpyrkhat, ka ring swai ka jinglong mynsiem. Bad ka met ruh ka jot. Nda ka la shong kyrni ka kiad ki briew tang kato beit. Dang shu khie. Haba nuit ki long kumno? La ka shong kyrni ka khalai ki long kumno? La ka shong kyrni ka jingleh pop ki long kumno? Ka dominate ka soul. Ki pyrkhat tang kato. Ka ria ki pyrkhat ïa kato. Ka jingim ka jot. Jot pura. U Blei u kwah kyrkhu met mynsiem ïa u pyrkhat. Soitan u pynjot ba met mynsiem ïa u pyrkhat. Lada ka soul ym ïoh U Blei. Ki ong ka ktien jong U Blei ong kane ka soul ka dei ban pait. Wat tied duk tyrnem mo. Hei, kan pait kumno. U Blei u ai jinghikai, Jisu hi u kren kane na Gospel jong u Ïoannis kaba 12. Ka Baibl ka hikai ïa kane ka jingpait. Ka Baibl ka kren 12 haduh 24. Haleluia. U ong shisha shisha nga ong ha phi. Kaba ka Baibl phareng ong, "Verily, verily, I say unto you." Shisha shisha. Khlem ïalap beit kumto, kaba ong ba ngi dei ban sngap thuh bha. Ong Trai. Lymda iwei i symbai koh i la hap ha ka khyndew, ba ba ïap ita i ïaisah marwei. Hynrei lada i ïap i sei noh bun soh. Une u syntiew, une u syntiew, tu te, u don symbai, phi thung to, tu symbai u hap ban pait kato ka jingsnoh ba dei shabar. Ka shell, ka hap ban pait. Ha ka bor jong ka khyndew, ba ka sboh, u slap, ba ka um. Lada kam pait tu symbai un ym mih. Nang pait kato sa mih jingthung. Itynnad, la dei syntiew, la dei dieng, ïohsngew. Ka mut kane ka soul. Kam dei ban ïeng tang ma ka, ban pynïaid ïa ngi ki khun bynriew. Namar automatically ka soul khlem ka bor U Blei, kaba wan lyngba ka jingpynim, ka leit beit sha ka jingjot. La kha la pun ha ka pop te. Kumno ka long kumta? La hap ka pop sha ngi ba u Adam ba ka im. Ka shu wan hiar beit. Haduh ba pun. Lada U Blei u ïeit palat u phah ïa u Adam ba ar, u Jisu Khrist ban khyllei ïa ngi nangta. Namar kata ka daw kane ka malady, kane ka soul, ka jingmut jingpyrkhat jong u briew kaba ym ïadei bad U Blei hap ban pait. Bad ban aiti ba ka spirit, ka bor bad ka jingim mynsiem kan dominate. Ym dei ban dominate ka soul. Ka soul kam dei ban dominate. Namar kata ka daw u Paul u ong sha ki Rom, ka lynnong kaba 8, ka dkhot kaba 6 ter ter ngin pule. U ong kumne, namar ka jingïaid mut brai ka jong kata ka doh ka long ka jingïap. Ne ka mut brai ka soul, ka brai shi ba brai ka to ïap dei. Ngi ngim brai ban shakri Blei, ngi ïeit ban shakri Blei. Ngi minot ban shakri Blei. Ktien Khasi ka shai. Hynrei ka jingïaid mut brai ka jong kata ka mynsiem ka long ka jingim. Hangne ka ai da ka ktien brai, ka ktien phareng ka ong ka jingïaid minot, ka jingïaid concentrate, ka jingïaid pyndem. Ka wanrah sha U Blei ka long ka jingim bad ka jingsuk keiñ. Ka dei ka brai ba la pynsleh, ba la pynkhuid da ka ktien U Blei. Ngi lah ban ong kumta. Kam dei shuh ka brai kaba kynja pyrthei. Kane ka dei ka soul kaba wad ka jingim. Ka u briew naduh kitab Genesis ka ong ka ktien U Blei ba u briew u don ka mynsiem kaba im. U ïapher na u mrad. Ka soul jong u briew ka ïapher na u mrad. Mrad um don soul. Um don bynta ei ei. U shu don mano mano ito i jingim mrad jong u. Ta ka daw ynda la heh um ithuh kmie, um ithuh kpa. Hynrei u briew u don the living soul. Uto u shu don tang ka soul, tang ka jingmut, not the living. U briew u don the living soul. Ka kren ha ka Genesis, God has a living soul. Ngan lap ne ym lap ïa kata. Sa peit bniah na ka kitab Genesis. Hangne ka don. Na ka kitab Genesis ka lynnong kaba 2, dkhot ba 7, ba U Trai ba U Blei u la thaw ïa u briew na ka dewmet ka khyndew, ba u la pyrsad ïa ki thliew khmut jong u ïa ka jingpyrsad ka jingim, ba uta u briew u long ka mynsiem ba im. Praise the Lord. Ki mrad kim don mynsiem ba im. Shu don tang ka mynsiem, tang ba kam im. Ka ïap, ka jingïatiplem ka ïap, kim don bynta. Hynrei ba u Saitan u ïoh, u pynlong ïa ki briew kum ki mrad. Saitan, Jisu u ong, Ïoannis 10 lynnong 10 ka dkhot. U nongtuh um wan hynrei u wan ban tuh, ban pynïap bad ban pynjot. Jisu u ong nga wan ban ai jingim bad ban ai ka rhai lade. Ba ka soul ka jong u briew kaba don jingim kan treikam ïa ka jingthmu kaba U Blei u kwah. Praise the Lord. Amen. Ngin ïaid shakhmat. Kane ka soul ka dei ban ïap. Kam dei ban dominate, kam dei ban long ma ka kaba dominate. Dei ban dominate ka spirit kaba kynja mynsiem. Bad phin ym lah ba ka kynja mynsiem kan control ïa ka soul. Ka soul ka leh katba mon. Dei tang ka jingpynim. Ba la ki pop jong phi ki saw haiñ kin leh kat ka ïor, la ki la saw bthuh kin leh kat ïoh langbrot. Bad dei hangta kane ka spirit ka control ka soul. Ka soul ka ong ni thait ni tang ba la dei ban duwai, ong. Hynrei ka spirit ka ong la dei ban duwai. Bad pynsngew ïa ka jingïathait, ïa ka jingthait. Ka Saul teng teng u ong, wow. Sngewthait ba leit jingïaseng. Hynrei ka spirit lada ka khlaiñ kan pynpoi jingïaseng. Haleluya. Ka dei ka thma. Ka dei ka thma ba kan jia mynsiem. Da ka daw ngi sa ïoh ïa ka ktien U Blei. Da ka daw sa ai U Mynsiem Bakhuid ba ngin jop thma. Hebru u ong ïa ka ïing la tei dano dano, hynrei uba tei kaei kaei baroh long U Blei. Shisien ngi shna ïing, ngi la shna, ngi la shong. Ngi sdang ban repair, ngi shna teng teng. Hynrei ka ïing ka jia mynsiem te te man la ka sngi, man la ka kynta, man la ka second. It's a continuous process. Ka shong ha ka option jong nga bad jong phi. Ka ïing kaba kumno te? Kynthei U Trai. U Trai u tei ka ïing, mynno la dei ba tei ïa ka, u kren ïa ka spiritual house. Kane ka dei ka spirit. Phi phim tip, 1 Corinthians 3:16. Phi phim tip ba phi long ka temple, ka ïing shong U Blei. Ta dei ka spirit. U shong ka, lada kane kaba ka temple ba control U Blei, ka soul, ka met, shu bud lei. Ki shakri jong U Blei kim dei ban pang namar ka Baibl ka khlem kren. Phi lah ban ñion. Pang ruh shi sngi shi taïew shi hat. Hynrei ka wan ka jingkhiah. Namar ka Baibl ka hikai. Ko khun hep, ma mon phin roi bad khiah khlaiñ, kumba ka mynsiem jong phi ka roi. Ta ka dei ka mon jong U Blei. Ngin nang ban sngewthuh. Bym dei ban shelter ïa kaei kaei kaba ha kata ka temple ka dei ban don ka ktien jong U Blei. Lada ka ktien jong U Blei ka la rung ha phi, ka jingjop, ka jingjop shakhmat. Ki lah ban wan ki jingïaleh, ki lah ban wan ki jingwit, tang ba ngim ïohi ïa kato. Ïohi ïa katai. Kaba ong ngan don ryngkat bad phi ruh wai noh ka pyrthei. Ba ong i jingduwai jong phi ngan jubab. Ban jong sa ïa ïit sa shem, tied sa plie. Bad U Blei ka long positive. Teng teng ngi pynlong negative da ka jingbym sngewthuh. Bad ki wan ki problem. Bad ki dei pong kiang. Thank God. Ba ngi ïoh ïa ka jinghikai, ba ïa ka jingïalap. Ba u steer U Blei ïa ka spirit man jong ngi. Ka Baibl ka ong u dei u inner man. U briew ba shapoh. U dei une u briew ba shapoh. U dei ba ka Baibl ka kwah ban deal nyngkong. Shisien ba u leit ka Baibl, U Blei la ïoh ïa u briew ba shapoh. U Paul shisien ïa u shi Rom lynnong ba 7 ba dkhot ba 22 u kren ïa kane ka ktien u ong. Namar nga sngewsynei keiñ ha ka hukum ka jong U Blei, ka hukum uta u briew ba shapoh. When you see me, you see the outer man. When I speak, you understand my soul. And when I confess, now you know I am also a spirit man. Briew ba shapoh, inner man. Ba U Blei u pynkhlaiñ ïa une. Ba u inner man u khlaiñ bun sha ïa kaei kaei ba kane ka pyrthei. Nor dei ka jingtrei ba kynja Blei nano dei nano. Ha ka church kaba nyngkong, the first church. Mano ba pynkulmar, mano ba pynkylla khompong ïa ka jingngeit ki briew? Dei ki apostol. Ka khlem pynkylla khompong ka hima Rom. Kam shym pynkylla khompong ka Babilon. Kam shym pynkylla khompong ka hima Egypt, kito ki Mid and Persia, ki hima kiba khraw jong ka pyrthei. Pynkylla khompong ka hima ba kynja mynsiem. Namar ka bor jong U Blei ha une u briew ba shapoh. Ba ki briew kin ïeh ïa ki jingmlei mynsniew, ki jingmane blei thaw, ki jingleh mentor, ki jingkñia baroh, ban bud ïa U Jisu. Haleluya. Une U Blei uba trei ha ka dohnud jong phi bad jong ngi, u dang treikam ha ki bangeit. Phi samla phin ïoh ka jingim kaba jop kum ki samla. Ka totality jong phi, spirit, soul and body control U Blei. What lies ahead? Jisu u ong, ha ka ïing u Kpa jong nga don shibun ki pulit sholeh. Ngan leit ban pynkhreh ka jaka jong phi. Haba nga nga don, phi ruh phin don. Kata ka dei ka final. Bad ong ma ngi khun set hangne. 1 Corinthians 2:20 u ong, ki kular jong U Blei baroh ki long yeah and amen. However, amen. Balei u ong? Ban pyndon burom ïa U Blei da ngi. Lada u spirit man don bad phi, u khlaiñ U Blei ka temple jong phi, ngin pyndon burom ïa u da ngi. Ki duwai jong ngi ki long ba seisoh. Ki shakri jong ngi ki long ba don bor. Ka jingbuh jong phi sha U Trai, phi ïoh ka jingkyrshan na u. Namar un don ryngkat. Ngin deal bha ïa ka jingim ba kynja mynsiem. Ka shithi u Paul sha ki Korinth kaba ar, lynnong ba 4, is one of my favorite. Hallelujah. 4:16, Second 4:16. Here it is. Where it is? Yes. Second. Hallelujah. 2 Corinthians 4:16. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord, praise the Lord. Kane ka dei kaba nga sngewkmen eh, nga meditate ïa kane. Phi ruh meditate ïa kane. Phin ïoh jingkyrkhu. Hallelujah. U ong kumne. U namar kata ngim man thait shuh. Hey. Bad phai jingthait. U ong, namar kata ngim man thait shuh. Hynrei la ka long ruh ba u briew ba habar jong ngi u nang jot nang jot. Ka Baibl Khasi ne ka transfer jot. Hynrei Baibl Phareng u ong u nang perish. Ka mut ki snem ki rta ki nang ïaid. Ba ym pat don ïohleh, un ïohleh noh. Wei ar, ba don ma nga. Perish, ka bor met. Ngim bam ja shuh, saw pliang, lane lai pliang, ngim bam, bam noh shi pliang. Ka perish. Kata dei ka ïaid ka rta. Tangba ka Baibl ka ong ngim thait. Ngi 70 plus baroh. Nga next month 75. Ngim thait. Balei? Namar kane. U ong kumne. Ngan pule biang. Namar kata ngim man thait shuh, hynrei la ka long ba u briew ba habar jong ngi u nang tlot bor, tlot bor. Pynban ba kata, namar Baibl Phareng khlem ong jot nang jot. Pynban uta u briew ba shapoh u la nang shait ha la ka sngi. Hei. Pynbud nadien jong nga, pynbud ine ki ktien, sngewbha. Ong, namar kata ngim man thait shuh. Hynrei la ka long ba u briew uba habar jong ngi u nang tlot nang tlot. Pynban uta u briew ba shapoh u la nang shait ha la ka sngi. Praise the Lord. Shisien ba ka temple, ka ïing shong U Blei, ka jingim ka jam mynsiem jong phi ka shait. Ka ïing ba habar ka bud ka bud. Kam dominate shuh ka soul. Nga wan ha seng leit beit, nga wan ka jingkmen te. Ong me Minister Bro Schmidt, leit beit. Ngi dang tip ïa kata. Last year, November, ka 9 tarik. Bro Schmidt ha Paindu. With the youth of Church of God na Ummulong bad na Umsning. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Who can do that? Ym ka dawai, ym ka vitamin. Thank God for the medicine and vitamin. Amen. But to serve God, you need the vitamins from heaven. Amen. Ba ngi ïoh na ka ktien U Blei. U Blei u die ïa ngi, u ong, nga la ai uwei pa uwei ka jingthew jong ka jingngeit, ong ka Baibl. Bad haba kata ka jingthew kam dei in decrease. Ka nang rit, nang rit, nang rit. Hynrei ka jingthew ka nang kiew. Kaba nang her ta ka nang kiew. Te ka daw shynrang shynrang, Trai, to duwai ban khraw ka jingngeit jong ngi. Sngewthuh. Blei um leh shiliang khmat. Ngi pynleh hi ïa lade da ka jingngeit ba duna. Bad teng teng da ki khubor ba tlot. Sa ïa tlot lang tu. Rise up and that song is very nourishing. Rise up and praise him. He didn't say only the young and strong. He said all the ages. Rise up and praise him. He declares, oh Lord. Hallelujah. Ngin kham ïa deal ïa une u briew ba shapoh, u briew ba ka jam mynsiem, I mean to say. Phi tip, phi tip. One example. One example. Kane ka light, beauty, beautiful light phi don ne. The moment you switch off, yeah. And this light, when you on, you get the light. And this light, ka ïaid ha wire. Hangto hapoh wire, u dei ka shell, ka dei ka outer coat, kum outer man. Ka body. Ka kdup hangto ïa u kynja metal, copper lane silver. Kato ka body, kato ka slab, ka plastic, kam kit ding, kit uto. Bad hapoh jong uto, the moment you switch, crack. Kane ka body, kato ka slab, ka body, ka syriem ïa kane ka met jong ngi. Lada U Blei um ïoh ïa kane ka spirit, bad ba un switch u Mynsiem Bakhuid, kan ym don jingshai ha ka jingim. Body te don kein, briew jingïaid kein, hynrei ka jingdum. Ta ka daw Jisu u ong, nga long u jingshai jong ka jingim. Uta uba bud ïa jong nga un ym ïaid ha ka dum, hynrei un ïaid ha ka jingshai jong ka jingim. Hallelujah. Because there is light of God, and that light is switched by the power of the Holy Spirit. Hallelujah. If I'm anointed by the Holy Spirit, nothing will be switched from me. It just lie dormant. Ba kata ka daw kane kein, ba phi sngewthuh. Jingmut jingpyrkhat, ka met bad ka mynsiem, shi tylli, khlem jingrem, haduh jingwan U Trai Jisu. Ban pynlong ïa phi bad ïa ngi ki nongshakri kiba U Blei u shem ki jingsngewbha. Kaei pat ba mih nangta, o, ki jingkyrkhu. Ngan kyrkhu ïa kaba rung shapoh, ba mih shabar. Ngan kyrkhu ïa ba um, ngan kyrkhu ïa ba kpu. Deuteronomy, kren ïa ki jingkyrkhu ba bun bha. The promises of God, baroh ki kular U Blei ki long hooid bad amen te. Ïa kaban pynlong burom ïa u da ngi. Ai phi kum ki samla at this age, ïoh ïa ka ktien jong U Blei. Ngi dang shu dep ha une u bnai hi, ar tylli ki jingïaseng ïalap ha surok. Bad ki samla kum phi ha Kynton bad ha Mawpun, Nongkseh. Because there the spirit man ka don ka light, ka jingshai, ka ding. Ki pynkhreh, ki khot, ngi lap. Ki la ka bamut. Hallelujah. Ai nguh ïa U Blei na phi ruh phi la. Praise the Lord. No need to mention names. God knows you, what you are to be. Be blessed so much. To YouTube. Share. Reality. Lovely. Not way. Praise the Lord. Bad ka jingkyrkhu ka jong U Blei kaba palat, ka jingkyrkhu bad ka jingsuk kaba palat jong U Blei kan ri jai jai. Ki kular jong U Blei. Hallelujah. Glory to God. Bad une u spirit man u dei ka temple, ka ïing jong U Blei. Haba u san, u plung, Kane ka jingwan jingïaseng jong phi mynta ka long phi ai bam ïa u. Phi wan ban ïoh jingkyrkhu naduh ka jingrwai, naduh ka jingrwai, naduh plie ktien Blei, mynta da ka khubor. Ka long phi bsa. Ym dei da ka doh, da ka doh ha, kato dei ka met. Phi bsa ïa une. Na une u khlaiñ shait. Na phi bam jingbam, phi bsa ïa ka met ruh ka pher. Ka don ka appetite, ka don ka jingbang, ka don ka jingshiñiam. Ngi mad, ngi ba la her tai lei ngi sngewthuh. Hooid, phi dang samla phi sngewthuh, phi bam beit, ma dang demand beit. Shisien phi cross, ma la i, after 60, ki briew khlem ka kti ba kynja Blei ka jingim jong ki. Sa ïa pyndap. Tang kawei ka long. Kam don ka ktien. You are look blessed at this age you get the word. Bad sbak. Bad kynriah. Blei la tip ïa ka basa. Boi ïa ka khyndew tip ngin hap bam, ngin hap thied, ngin hap trei, hap ktah, hap don family, ba dei ban don family. Don't worry. Blei u tip kaba tam ïa ngi. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Ïaroh ïa U Trai. Praise the Lord. Praise the Lord. Feed the spirit man. Briew ba shapoh. Ephesos 3:16. Don ka ktien hato. Hap lut ki flag jong nga baroh. Hallelujah. Ngin die bha ïa u briew ba shapoh. Namar u dei u inner man, spirit man, ka temple ka jong U Blei. Bible ka ong kumne. Ngin sdang ka dkhot 14. Namar kane te nga pyndem ïa la ka khohsiew ha u Kpa, naba u la jer kyrteng ïa ki kur baroh ha ka bneng bad ha ka khyndew. Ngan ai ha phi katba kum ka jingkynrei spah ka burom jong u, ban pynkhlaiñ ïa phi da ka bor mynsiem jong u ha u briew uba shapoh. Hallelujah. Shisien ba une u briew ba shapoh, u briew ba kynja mynsiem. Ba phim ïohi. Dei tang don phi la duwai, phi la kren, phi la phla, phi la lap, sa ïohi pleng, don u briew ba kynja mynsiem, uba khlaiñ shapoh. Hallelujah. Bad kane ka jingmut jingpyrkhat, kane ka met kaba kynja mynsiem ngan ïalam. Dei tang ka daw ngi sa ong, jingbam jingdih ba ju bam ngam dih ngam bam shuh mynta. Jaka ba ju leit ngam leit shuh mynta. Paralok ba ju ïaid ba pynleh pop ruh ngam leit shuh mynta. Hei, nga long jingthaw bathymmai. Shi Paul shi Korinth ong kumta. That's why we sing. Na u briew la khlaiñ. Ïaroh ïa U Trai. Ma kata ka daw, to sngewthuh phi ba Blei u long concern ïa ka met, ïa ka jingmut jingpyrkhat, bad khamtam eh ïa ka mynsiem. Na kata ka daw ngi sngewthuh, we live a blessed life. Ngi im ïa ka jingim kaba la kyrkhu. Ïaroh ïa U Trai. Amen. Praise the Lord. Ai ba ngin sngewthuh ïa ka kular jong U Blei. Ba ngi ïaid ban shakri Blei, ngi dei ban feed ïa lade da ka ktien jong U Blei. Nyngkong eh kan die ïa u spirit man. Une uba control. Shisien ba une u spirit man kam dei shuh ka temple jong U Blei, ka mut the outer man, ba shabar, ba ka jingmut jingpyrkhat ki la ïaid lad, ki la kulmar. Ngi i shipor ki samla ki fire for God, shakri, hynrei kim sumar bha pat ban bsa ïa kaba kynja mynsiem, ka jingmut jingpyrkhat ka per noh shawei. Ba ka pyrthei ka ïoh. Sngewsih ka long don ruh kiba jot, kiba la ïeng, kiba la ïalap, nga la sngap ka jingïalap jong kita 30, 35 snem mynshuwa. Nga kylli u shen u kumto, don kiba ong la kylla dih, La jot. Tip la kylla ba myrbiang ne em tang Blei ba tip Jisu shalom. Hallelujah. What do you gain? Number one, you gain heaven. Number two, ngi long ki khun jong U Blei. Hallelujah. Ong ki sim bneng kim ther kim ot, hynrei U Kpa ba ha bneng u pyndap ïa ki. Katno tam ma phi. Hallelujah. Be encouraged, be inspired ban shakri ïa U Blei. La kiwei kim bud, nga marwei ngan bud. La kiwei kim treh, nga marwei ngan treh. Ka pyrthei shadien, ka diengphna shakhmat, ïa wai. So many sing that song, and so many disappear in the world. Because they are not fed. The spirit, the soul, and the body by the word of God. Shakri Blei tang kumba ki sngewtynnat. Shakri Blei ba phi la aiti. Ba u tip ma u ïa ngi. Tang ngi shakri Blei. No, never alone. Why? No, never alone. Em, ngam long marwei, em, ngam long marwei. U kular um ïehnoh ïa nga, em, ngam long marwei. Enjoy it. He promised never to leave me. No, never alone. To nongrwai la shem mynsiem. Every step of faith, so forth. Faith, God deals, U Blei u deal kumba ngi ruh ngi pynlong ïa kane ka jingmut jingpyrkhat bad ka u. Ai ka mon ba laitluid. Ai ka mon ba laitluid. Jied phi ha kane ka sngi ïa no phin shakri, ïa U Blei ne ïa u Baal. Ïa U Blei ne ïa ka pyrthei. Ai ka mon ba laitluid. Ba ngi pyndem sha ka mon jong U Blei. U Blei u ïoh ïa ka burom. Ba u bless ïa ngi, ïa spirit, soul and body. Ta dei kaba kane ka khubor kaba U Blei u pynsngew lyngba jong nga. Kumba la ong hangto ha ki Thessaloni. Ma kata ka daw ngin sngewthuh. Ngim donkam da kaei pat ban thied ïa u ngianan jong ngi. Dei da ka ktien U Blei. Ngi tang ïoh ïa ka ktien U Blei. Ai ba ka ktien jong U Blei, Kolosai 3:16. Ai ba ka ktien jong U Blei kan shong kyrhai ïa phi ha ka jingstad baroh. Kan shong kyrhai nangta ka dei ka jingmut jingpyrkhat da guide. Namar kata ka spirit kaba shapoh, u briew ba shapoh, u khlaiñ. U la nang shait bor man la ka sngi. Um kren ïa ka rta, um kren ïa ka jingduk, um kren ïa ka jingriewspah. Kren ka jingïadei bad U Blei. Haleluia. Ki don ïa kane ka jingngeit. Ki kular ki long hapoi. Amen. Blei kwah ïa ka jingngeit. Tang ka jingngeit ym lah pynsngewbha ïa U Blei. Hebrew 11:6. Ym ka jingngeit ym lah pynsngewbha ïa U Blei. Ka dei uta u wan hajan U Blei ban ngeit ba u don, bad ba u ai nong ïa ki wad ïa u. Bun ki briew ki ngeit. Tang ba kim da ngeit bha. Ki ngeit katkum ka jingsngewbha lade. Tang sha pher jingmut ne hangtai ka tur la jah. Ai ba ngin don ka jingngeit ha U Blei. Bad un ai nong. Salm 37 dkhot ba 3 ba 3. Delight yourselves in the Lord, and He'll give the desires of your heart. Pynsngewbha ïa lade ha U Trai. Un sa ai ki jingkwah, ki jingdonkam ki dohnud jong phi. Ha U Trai. Ta dei U Blei. Mo phin shakri. Mo ong ha nga, wan phi. Ne to wan phi ha nga. Phi kiba thait ba thiar jingkit ngan pynjem ïa phi. Jisu u dang ong shuh hangto, to nang phi na nga, namar nga long uba lui lui ba sngewrit ka dohnud. Te phin shem ka jingjahthait ha ka mynsiem jong phi. Ngi ïa duwai ïano ïano donkam jingjahthait ha kane ka por. Na kata jong no jong no. La ban rwai, don jingïalam jingrwai. Ngin ïaid shakhmat, ngin aiti ïa u Mynsiem jong U Blei.